Na ke Good News TV ngi priang subhai fi BAROH syakani ke program ke jongi hagini ke janmit bat ngi KHUBLEI fi BAROH HAKA KYRTENG ke THIANG tam ke jong TRAI bat nong penim jongi JISU KHRIST hagini ke sngi ngin wan lam shapi ya ke kubor lingba ke JINGRWAI bat lingba ke ktien ke jong BLEI kumta na ke liang jongi ke Good News TV ngi priang subhai ya ki NONGISHIM BYNTA kata ye IBADAWANKMEN SYIEM iban sa ai hapleng jongi ya ke kubor ke jongi lima ke JINGRWAI ke KERPANG badru ye pastor Hampang pali iban sa sama hapleng jongi ya ke kubor jong ke jingeselok na ke ktien ke jong BLEI ngingen bau BLEI un KYRKHU ye pi BAROH lingba jong kini ki kubor te hadu ngini syampat tu BLEI un KYRKHU ye pi BAROH. There's a quiet place that gives me peace when I'm alone with you. There's a hiding place, your spirit's always there when I'm confused. Only you can purify. All this world won't ever satisfy my heart. It cries as the deer pants for the water, and my soul needs you, Lord. When thirsty, God, you're the soul needs you, Lord. I need you, Lord. I need you, Lord. I need you, Lord. I need you, Lord. I'm a stranger here, thirsty 'cause I know it's not my home. Like a desert here, I need your living word for these dry bones. Jesus, fill us up again with your presence flowing deep within. New life begins as the deer pants for the water, and my soul needs you, Lord. When thirsty, God, you're the living water, and my soul needs you, Lord. As the deer pants for the water, and my soul needs you, Lord. When thirsty, God, you're the living water, and my soul needs you, Lord. I need you, Lord. I need you, Lord. Oh, I need you, Lord. I need you, Lord. Quench our hearts and fill this place with heaven like a flood. Oh, Holy One, rain down on us with your consuming love.
Hagani ko por ngashim yagani ko buban ay KHUBLEI yipi BAROH ki bapay yagani ko kubor longba kani ko channel ke Good News TV. Manangis kem BLEI in KYRKHU yanga bat yipi longba kaktin ka bakhui ke jungu hakabangi BAROH ngin sngap bat ngin shashkor yaka. Dena kata kata kani ko por nga kerpat yipi BAROH lang la dipidon hakano kano ke jaka ka bapidon. La pidon hakali, la pidon hayeng hasem Lani hangno bapin sngap ia kani kaktin ke jong BLEI. Namar ngitip BLEI, BLEI badap lut heki jaka BAROH. But lepilong hakano kano ke jinglong, but hakano kano ke jaka. BLEI udon bat pi, but BLEI NONGKREN, but ya kendo ipi hakani ko por. Pulau bi hakani ke por ngakwa ban kren ya ko wei ke jingjia ke bala tho kaktin ke jong BLEI. Ya ko ba Ioannis ula record ia kani ke jingjia HAKA gospel ke jungu hakal nong ko basau. But kadai kani ke kam day ke parsi kam day ke bashia tho khana hanre kadai ke jingjia ke bashisha ye ke ba ye ke jingi kendo jong JISU KHRIST but ke wei ke riu kanthai. But hakani ko por ke jingkren ke bangakwa ban ai KYRTENG ye ka kadai ke ke baim. Ke baim. Ya kalau pensiun nong ring ko mangalaong naga gospel ke jung Ioannis kal nong ko basau. Ngan puli tang katu kani kita khot naga tin ke jung BLEI, bar ngan sabatai par khnam bangin ya syai. Lenga puli BAROH kita khot kani kan sa simpor yengi. Kaktin ke jung BLEI ke yathu yengi ha ke Ioannis kal nong ko basau, kita khot ke ba shipheu ke ongkum ni. U JISU uli yathu bar ula ong HAKA. Lada pla itu ya ke jing IA ke jong BLEI baru utau ba ong hapa to ai hanga bandi pahi pandalapan na ukeng ute unda ai hapa ya ka ka baim ute unda ai hapa ya ka ka baim prolog bi haka jingim ke jong i we lada dei hasor lada day hanong kondong lada ngi im ha Amerika lada ngi im ha Shillong ngi im hangno BAROH kibriu kubala thau do BLEI don weiro lani ka weiro ki bala ban im klem ka ki nongwat bnya ki batai ki ong ba haka met ke jong briu haka met ke jong abak ke jong pi kumba 100% ka dei ka ka don ka long ba ki hati Kidon kumbah 90% ka hakamet ke jongki. Wadi utu pan bangi ngi bam utu udon kumbah 9 kendai 90% ka hapo jong. Belawit ki nong wat bnya shushu ki ong ba ki briu ki laban im kam slem klem ka bam. Henre kim laban im palat news ngi klem ka Ci sim bala rengat ka na ka met ke jong briu. Kata kemud kelakut ke jingim. Ka kadai ke jingim. Shishul pipei haka perthai haki kubur ngilap ya kani. Badon shibun kibri kibe kani ika Ka don ka thama ro. Bad menta ngi keren bahai ki babun ki kiri. Wat hangi hashulong ro. Wat hang ne hame khalea ro. Ngi yeshitom ban yok ka ka babit bandi. Bad don shibun ki ong ba utau ki briu ki badan ko kidai ki berispa but khantam ha ka por jong JISU ka por kadai ka Middle East kadai ka jaka ka bareng thiang laki ong ba ubriu badan ka jaka badan ko phniang bat ubriu badan ko kilong kumjo ka jing rispa ka jongki but banyi ko phniang kadang komkor ka ka bandi ena kata kadau ha ka ni ka jing tho hang ni ngi yo ik bas ngutanat kalong bo JISU usdang ban ya kren bat kani kanthai ka riu kanthai na nong Samaria bat shapang ka ka bandi prolog bi kani ka de jingjia ko bangala ong ka de jingjia ka bashisha ko omdei ka puruskam le yathu yengi ya kani bo gas nong tho gospel Ioannis batai yengi ong ba JISU lami nang ta na Judea but le Galilea Dula leisha Galilea ka eka ba jia ka longba, uyai langba ye ka Samaria. But nang ta hag Samaria, ula poya kata ka shinong ha Samaria ka baki khot ka shikhar, but hajan kata, don kata ka pukri, ka khandeu jong Jacob,
ya ka ba ula ti ya ka ke jong hang ta hapukri jong Jacob u jisu darla poi hang ta ula pha ik sanran ki jong ban le thi jingbam ula le pha ik sheyo ban le thi jingbam mo upat u shong marwe hang ta hakapor siteng sing hakapor ka ba shit kesngi hakapor ba kenja don ba wan tong hak ko por ka don ka wi ka kan thei ka riu kan thei ka ba wan tong da kala wan tong ka ba singot tanat ka long kum ni ka ni ka priu ka lawan ngam mudur da kala pai shu jisu kam kren ka chu ngap jar kala tong ni ko hang tau jisu la sedang ban kren ni ka sing ba ai yang ngapangandi ka ni ka kan thei le pi pai ha ka ni ka khlem shim ka ni ko bandi ka kali jingkali klayu ka balai me pan nanga kanong Samaria. Balai mi pa nanga ka kenthei kanong Samaria. Bat ka ai ka baja ka long ba ka ong namar kumno ma me uchiu ushinrang me pan nanga ka kenthei kanong Samaria ka daw ko ong ba namar ba ki jiu kimju ya lok bat kini kinong Samaria. Perlu bi ka basngo tanat ka long kani bo jisu ubre ya ka barrier. Ya kata u klem kenya kata ka jing sngu jai ben riu le de pipe hang ne ka don ka jing sngu jai ben riu bal pipe hang ne ka don ka nongrim shalandet balai ka ni ka bru ka kali namar ba ki jiu bar ki nong Samaria kim ju ya khle ka basuk bangin sngu thu kalong kum hai India ni don kita ki brahmin le ne ki ba ki bru but ki brahmin but ki ni ki dalits le ne ki untouchables ki ni ki brahmins ki hepai ki briu ki ba ki lalong kum ki jiu ki sngew ba ki long ki ba hok ki long ki ba khoi but kim ju ya khle but ki ni ki dalits la ni ki outcast ki but ki ong ba ki don ki jingjia ba tang wat ka sngew jong ki ni ki rit pai la ni ki dalits ki untouchable so kam dai ban bit ye ki ni ki high cast wat kim ju ya shong sa khle kim ju ya shong kharu khle ru bal pi pek kalong kum ni ro ke Samaria ki non Samaria bat ki jiu barbor ki king ki de ki brik ba pop ki brik bat ngit namar ki shong kha khle bar ki bon ki aka andre yelade ki ne ki jiu ki de ki sngo ho bangi de ban tip u jisu de u jiu dei tang u jiu u dei ro u rabai u non hikai bat ban only kat u rabai bun kren ni ka kenthei bat bu un kren ni ka non Samaria kala long kum ba u daladihi kalong kumbu ubret ya kata ke status ke long renying ke jong ke basyotanat kalong hangne ke jinga kren ke jong ki upane kana ko umbandi kala keli yu kumno me ujiu me pan ko umbandi nanga ke kenthei ke no Samaria hang tapat ke basyotanat u jisu ulia tho ba ulong huka uang lada pa itho ye ke jing ai lada pa itho ye ka jing ai ka jong blei but utaw ba ong hapa to ai hanga bandi phahi phandapan na ukeng ute un ai hapa ye ka ta ka ka baim isdang na ka bandi ka ban penjai ka jing sliang jong ka men mantapa ki ula phai chika ka baim ukuran probi ke bas ngutanat ka long kum ni hangni ka ta ka briu ko ong ba kumno min ai nga ka ko bandi haba mem don ka jingtong ban ai bar ka jinga kren ke jongki kala poi ba haba kut u ong ba ye ka ta ka ko ba pha ai nga bandi leba ngidi yang ne kan ko ngin sa sliang pat re ka ta ka ko ba nga ai pha le phendi ka ta ba phan onom sliang shu pat wong ubriu baro ba di na kan ko onom sliang but hang ta ko ong ba ong ka ong yu ka ong to ai hangai ye ka ni ka bangandi banganom sliang lumni bunum wan tong shu shani pulok bi ka ngin deben sing tho chi shu hang ne ka long ko ni ba ka ni ka bri balai ka wan tong ha ka por mensngi bum don batong namar ki pop ki jongka kam ju snutna namar ki bri ki shay wan tong ha ka por men step but ha ka por janmi mensngi ka shit palat balai ka jit ban wan ha ka por mensngi ha ka por ba shit ker ang ka sngi namar jo don ki ru kun thei ki bo wan tong
Pisngo tho omdai ka ba shu ong ba shu beng le ne bu kuna ngi ki kin thai ki ba bun ki sngu tunat ban ya lorni ban ya kren sni we yu we dai nam dai kam sngu kwa ban ya kendo i ki we ki para kan thai bu wan tong dai na kata kata ko wan tong ba habu jisu turwai kata ka de le kadi kanom sliang shu kata kala long ko khobor ya ba bhai ka ko ong ba dangar di kata ko ngam don kam shu ban nganom sliang shu banom don kam shu ban wan shani ka kwa ye kata re hakata ka por u jisu kristu ong to khili khot yo tungau jong ha but one shani tingan ai ye pi ko ye pha ko bandi hakata ka por ka mut ban syukur yo jisu krist ka thok yo jisu krist ka buri no jisu krist ka ong ngam don tengah jisu haba ula pe shaka ba ong ka ong ka e ka ba pha ong ka long ka ba dei namaru ong ba ka ege jing ong ko ba pa ong ba ngam don tanga ka dei ka ba shisha na ba sangut ki tanga phala yo but utaw ba phadon mentaru long u chompa ka ba mut ka dei ka ni ka briu ka dei ka briu ko ba im ka jing im langkar khamtam wat hangiru shani daga no ka briu ko ba don bon lok kam dei ka briu ka ba mut kam dei ka briu ko ba don buram ki briu kim jo pe ya ka kum ka ek ba bha kim ju look up ya ka barabor ki pe po ya kum kata ka briu namar ka briu ka balangkar ha ka jim ka jangka kadon sangut ki ngau uang bat uang ka ne phalakren ya ka badai kalau long kumba ong ki kren ka tin nongwei jisu lakon fran ya ka ulakren ya ka jing shisha perlong aku aban keli pe ka ne ka wei ngai skem ki ba bon nangi wat ki ba pe ya ka ne ni shay thok dai nam dai but aba pi thok shibol the pi thok yangal ni pi thok you lok u jong pi thok you samla u jong pi thok i mi pa re mi pa ni ki tu pat ki tip ye pi aba pi persang ban thok bat ki ong balai pha ong kum ta balai me ong kum ta hajin sha ka ta ka de jin sha pin sngo kum no le rangem dai nam dai sngo remem yang isim ko por pen sa dem ko kmat sha po berkat motor kumno kan react kan ikan thai kan le kumno ka tak por hakata ko por kan ni ka briu kala ong yo do jisu la kren hang ta ko ong ko kata ka briu kala ong ho ko kun ran nga sngu tho ba melong unong ye tho lupa ka sngu tho bo unni dei kum ki ve ki shinra u pher ne ki ve u tip shapang jung ka ong ko kun ran nga sngu tho ba melong unong ye tho lupa na kwa ba pin sngu thorus ka wei ba pitip ba kane gare ka briu ko ba langkar ka jingem ka don la kala don sangut ki lok uni lok ba ke shomantaro umdei u chongka pi mudur ba ki ba bon ki shinrang haman ba ki wan bani kundu ya ka haman ba ki kren ya ka kare ka ege jing tmu ku chongki da ong ko maktin nong wei ktin english ki long ki mut ban flirt bat ka ki mut ban be ya ka ban kren ban penbi ban le samla ya ka harga sngut hu un jisu ngalang mut ban berkat ngasih berkat bang berkat ikani habu jisu sedang ban pan ka kala ban berkat uniru udai wei ni kishenrang usdang na ko tip un poisha aipat ke ege jimut jung uni tu umut ban le samla ban penbi ya Andai do jisu de kala jing keren ke jengka ka pun kelai ke jingmut jempar khat ke jengka ong peleng uni dei kum ki wei ki shinrang henre uni peleng udai nong itu lupa but hangta gin lap kalong ba makhnang ba kanom jrong kalong ke jing patai kalong ngin yo i hang ne da kila yakren ba kila poi shapang ke jing mane blei ko ong ba ni ki kpatmen ki commitment jongi ki mane ha kini kilom phipat phimane ha Jerusalem bar kila poi na ka jing pan yi ko kila poi ko ko ba em kila poi she ka jing mane baru jisu ong ko ri kun thai ba ka por kan poi bat kan jia manta ba kibri kun no mane sho ha kini kilom kin no mane sho ha Jerusalem henrei kin mane yo blei kin nong mane ki beshisha kin mane yo blei ha ka donot jongi kita ki nomane ki bashisha but kin mane yo haka mansim bat haka jing shisha pelawi ke ka bajia hang ni ka ong yu nongkong ka ong ngatip pemilong unong itu lupa
HAKA ta ka por ba klen chapang ka jing mane ka ong ka ta ka bru kala ong ho ka ong ngatip ba Messiah wan ba JISU le tho he ka ong pat upen reveal apply ka ong ngalong ta Messiah yo ba pa kran manta perkhat ye ka conversation ka jing kran ka jong ki kumno ka kala bat ka ka basngot nat ka long ba hangta de kala do ba kala tibbo une pleng umdei tang uno ye thol umdei tang ushinrang hundrei udei unong ye thol pa ka ong manta kala tibbo une udei Messiah ta we kran bat hangta ka jing ka ne ka kanthei kala sngo tho ye kata ka jing kando jong ka ba JISU KHRIST kala sngo tho ba ki kando yo omdei ordinary person and reu extraordinary person omdei tang briu ba kum ki we shinrang reu kai reu dei Messiah udei KHRIST hangta ka tin ki jong BLEI ko ong ba ka ta ka briu ka khot ba arpu pra ko ong kumta ka ta ka briu ko le yeno yo ta khu bar kala late no shakashnong but kala khot I kita kirang ba kala ong kirang ba kala ong to ale to khmi yo briu bale ya tho hanga yiki eke baro yiki bangala le uni ulong ne emuta KHRIST kadai ka ru kun thai ka ba pop kadai ka kun thai ka ba klim kadai ka kun thai haka por men shwa baro ki briu ki ong ka briu ko ba snew baro ki briu tharai de ka le ki briu ki benthiu ya ka haka ba ka le kam nut ban pe ki briu ka shek demi ki khmat shapok kadang mar ka jing penrem ki pop ki kam snew ko bakale manta pa kani ka bru ka bread yo khyo ka mare shishnong ka khlem ya tho yi ki pra kan thai ki ya tho yi ki shinrang namar ba ki ba bon ha ka to pol pi pe mano balan the mawi ko to kan thai ka baklim ki de ki shinrang barabor hi haba ki krani ka kam shongkha shongman ka kam klim barabor ki ibeng yi shinrang ki de ki shinrang bi ibeng yi ki kan thai maka lei bani kundu shinrang iki rangba ki tho ye kan ko khobor ko ba ki tho ye ka jing lap ka jongka ko ong ale ma phi wan pe sapai hi ma phi wan khmi yo bru ule tho ik baro shapang jonga to udai ne umta KHRIST bagi te baro ki lia mi na kata ka shnong ba ki lia wan ho but hangta ka basngotanat ka long ki ni kinong Samaria ki omdei tang ba de kila lab you JISU KHRIST kila invite kila khod you shishnong ban sa shnong jungu jongki ula hikai yeki ula kren ula yalap yeki bas ngotan la pipe habakut jongkata ki ong ba khod ka balai phukundai ko ong ba teshi bon kinong Samaria nakata ka shnong kila ngai ho namar ka jingong jongkata ka briu ka ba kala ong scam but omdei tang kata la pipe pat haki to khot ke ba shopo pat ki ong kini ki nong Samaria ki ya tho kini ki rang ba ki ong namar kata menta kita ki nong Samaria ki liya wan ha u bat ki la kerpad yu ban yaisa bat ki tiu liya sa hangta arsngi ti khambon shu ki la ngai namar ka tin jong uhi nongkong ki ngai namar ka jinya tho jong ka ru kan thai menta pat ki ngai om namar ba ki ya tho nre namar ba ke liyo sngew hi bat ke liyo sngew hi na ki tin jong uhi kadai ka personal encounter ki dei ki jing ye kandu jong ki marwet bat u bat ka ka bajia ka khot ba sau ka sau ar ka ong ha kata ka ki ong ye kata ka bru ki liyo ong ya ka ki ong mentang nge om namar kata ka jing ong ka jong phashu nama nabanging liyo sngew mangi hiu bat ngiatip bo une ulong shisha KHRIST unong penim jong ka pertai probi kit eki basngut tenan kitip bat kingai nungkong nagajinya tho ka jong ka manta namar ula sa bat ki ula yalap ke liyo sngew de ki jong ki skor ki liyo ile ki jong ki khmat ki ong mentang ngai omdei namar phabi tho re namar bangeliyo sngew mangi hiu ban ngi tibu une ulong KHRIST unong penim jong pertai ki klemong une ulong KHRIST Messiah unong penim jong ki jiu yong jong ka pertai perlobi kane ka de ko bor baba ka jing penim kam dei tangi ki jiu kam dei tangi katu kane handai ka dei ya BAROH ka pertai gospel Ioannis like handru ko ong ba BLEI ula kata ka pertai ko bor ka baba dei na kata ka daw
ke khobor ka babha ka jingpenim ka wan wat syangiro yang ya piro kat kita ke bela pediang yu habanga ke berkat ya kane ke jing ong jeng kini ki ong mentangi ngai om namar ke jing ong jompa rei bengi yo sngiu mangi perlu bi barot nangi ngi tip ha HMPANG ki election hakapor election ki babun ki bru ki sngotenat bania shongshit election bania like canvas bania like shot the job u candidate ro ngi shot hakapor election ting what she lock ro ki don ki bru ki bias new she lock tang nama ro candidate ki shot ro ye kitu ki per ye ki ba persha ye ki mai ki nya ki enjoy but ki la kumta ngakwa ban kali ye pi lada ki bon ki bri ki bala kumta bat yole si don na pi ki bala kumta ka jingkeling ko ban kali pi hato tu candidate u i tho na em ye pi hato pi i tho na mi u mark mat ha ka jingim ke jong pi ke jing dai ke jong pi dan shibon ki bri ki be shong shit ha ka por election the la job u tu candidate do la long MLA long minister dikila la issue u ki haban pen itu ilade baru ong pidai manu ngampat itu ye pi ngam iju itu ye pi ngam ju ikendo ki ong sir hakapor election ngalai ngia shot na beta jong pi hakapor election ngalai wat ilok ro ngia mai ngia khlat namar banga ngakrshan ye pi ngila le bon ki kam na beta jong pi ngila sai ke pisaro ban pelot na beta jong pi u ong kumta sa ngangam itu ye pi ngimdai ban benyu candidate la ban long namar ba pi klemi kendo yu markmat itu yu pi markmat pi itu yu markmat namar pi shukshung shit na jingai galong kum taru ha ka bible ka tin jong blei ko ong ba jisu ong ba hagita kisngi hagita ka por kin don ki kan don ka kan sadon ka kin ki brio ki don ki bon ki banman ki ong atrai hatong ngimshim yele lap kerteng ki chome hatong ngimshim lapen khia hatong ngimshim lele ki kamba ha kerteng ki chome jisu kristu ong khile no na chinga nanga ngam itho yepi mar balai kimpat pediang yu kung tribe nong penim kimpat ikendo yu marmet kampat don kata ka personal encounter pelobi ngan pun kod ye kani lomba katu kani ki sembo jing perkhat lomba kani ka ketin ke jong blei habangi perkhat e kani ka jing kendo jong jisu krist bat kanong samaria ka wei kanong rim ka bangi ngi yo i hang ni ba ka benongkong kalong bo blei jongi de blei bawat blei jongi de blei bawat la de pipe nado ka genesis ka long ka benongkong blei la thawi ka perthai ba hagal nong ka balai phin lam ba ka ketin ke jong blei ke tho ba blei ba adam bat ke im kia long perlok ki don ka fellowship ka bajan bah ka jing dai ka bajan ki yai hapo ka per eden ki la don ka jing im ka ba ya jan bah ba blei bat ki im ha ka presence ka jing don ka jong blei hari haba kila rangkang haba kila laptop yo blei dei maki ki ba pet show blei ki ban ong try map yang ngala laptop de blei ba wan wong Adam medan syai kadai jingkeli ke benongkong dok ke Bible kadai Adam medan syai uji bler pipe hagak tin ke jong blei dan shibon ki benta bengi yo ijo blei jong di blei bawat wat ikibrio bersyang ban yadai bat kibrio bar habakut jisu badai wei neki uberdai ublei kon jong blei wan syakane ko pertai kumbang irwai por Christmas ko ang jisu nong peni wan syak ko pertai maka kharas barbor ngirwai be wat yanga pelowi blei jong ide blei bawat wat you sakhayes wat iki kundu iki briu marmet but haman bagwi kendo ka don ka jingkala ka jim ka jongki blei jongi udeng wat yanga yapi yole se kare ko por pis ngap ikane ko hubor ka ne ko khobor kalong bo blei ha kane ko por udon ka appointment la pilon ha kanu kanu ke chinglong pidon ki pop ki ban ye pi kan mau ye kane don ka pop ko bakrau hado kata-kata ke bo blei laban ma blei lo di ki pop blei wat yang habat ye pi
BLEI kamdai ka jingjer khat ba hagane kapor hakapor mensing kapor bashid unlei akata ka pukri ucakap bani kendo ye kane kare kuntai kamdai ka jingjer khat haka kalender ka jongu haka to-do list ka jongu BLEI ula dan lupa kata ka plan ba hakata ka sngi hakapor shiting sngi ngani kendo ye ka brio ku ba ksai ya ka jim joka haka pop ka jonka panen ai kata ka ka ba im ka ba kersoi kadai ka jingim bom jukut ka ba kersoi she ka jingim bom jukut ka JISU bo ai ka ka jingsliang ka donot ka jingsliang ka ba kenjaman sem ka ka ba kenjaman sem we kendo ya ka don ka jingim ka ba thamai haka BLEI jungi de BLEI ba wan ka bar kalong BLEI jungi udai BLEI uba tiplut yang apa dia pi barbor haka jim jungi ngi shei buri ki pop dai nam dai ngi shei buri ki badon lok ki buri na ki lok ki jongki ki badang shong haying ki buri na ki kmi ki kpa na ki perlok ki jongki ki badon samla ki buri iki na ka usamla na ka samla ki jongki hare ka khobor ngakwa ban yatho ipi ka ne ka jingshisha phimla ban buri I veiro I pop hakmat jong BLEI kalong thikum ka x-ray khaba ngi le check up ki doctor ki phat le x-ray ngi haba ka x-ray ngi le ka x-ray le pipe ye ka film ka to ka report pin yo I kim phim yo I show tang ki ek ba shejrong hanre ka sam wat shob ba shopo ka yo I lut ki ek ba shopo to tip ye ka ne ba phim la ban buri ye ka ek na khmat jong BLEI utip lut ye pi BAROH ye ka donor ke jongpi ki pop ke bari ke jongpi kane kari kun thai ko ngam don tanga wong ka de ka ba phong ka long ka bashisha nambar phadan sangut ki tanga bar utaw ba phadan mantaro dei jongpa dei jongki we probi war persang ban buri yaladi hajaka ba phin buri ye ki pop ke jongpi phlai ki pop ke jongpi ke tin jong BLEI ko ong lepi phlai ki pop ke jongpi ulong bu yai ne bar un ma be ki pop ke jongpi kam nongkong kanong BLEI jongi de BLEI bawat baar de BLEI jongi udai BLEI batip yangi bat kabalai kalong BLEI jongi de ba yangi kumbangilong halalei hakani kaperthai barabor kilong conditional kidon ki kendan ngangan yupi la de pi yanga ngangan I give yupi ngan I yupi ka present apor birthday ki jongpi la de pi I yanga kalong conditional kadon ki kendan hare ka bas ngot tanat kalong ba KHUBLEI kam don ki kendon BLEI yangi kumbangilong namar BLEI ketin jong BLEI kong BLEI ulong ka jingi kadai ka nature ka jinglong ka jong BLEI ban yangi but dai na kata lungi yo hakane phin pei hagun no briu nong pop bo BLEI u yakendo uba ki ong sakyus de BLEI bo pop kane gar kuto kar kun thai ba klim BAROH kilamot balan themau ka ba kan yap JISU ong atau dan ba penrem pa ko ong ong ngarung nganong penrem pa khilei but what le pop show pipe ye kri kan thai ru klem mai ka ong balai phap klim hado sang ki tanga pha pham le rain pakni kilop jeng ki klem ong kumta ha jingshisha JISU ju penrem nri ikinong pa ong klem wan chikene ko perthai na bata ki ba hong ngawan na bata ki pop bar ngi yo la yo ru KYRTENG JISU udai ulok jong kinong pop namaru kinong pop kumba kilong buat open kelah ya kecing im ke jongki but sekawai ke bas tenan ke bakado kalong dei dang BLEI jongi udai BLEI bawat BLEI jongi de BLEI ba tip lut chpang jongi BLEI jongi de ba yangi kumba ngilong but ke bas tenan kalong BLEI ju kwa bangin ne sa jo belobit kino ki beri ki bayi kendo yo JISU KHRIST ki long ki jing tau ki batamai ki barim ki la dono ki batamai ki jalong pipe ye kane ka ri kun thai ka ba klim ka kan thai ka ba don ka jing sngorem ha ka jingim ka jongka ka beri ko ba pop menta ka long kum no na ka jing long pop ka jongka na ka nong pop ka kelal long kum ka missionary ka evangelist menshwa ka yai ka habdem ki khmat menta ka pai ta ka jing confident da ka jing shlur ka lei ban ya tho igani ka khobor ba bha ka long ka missionary ka ban kong ha shnong jongka ki ba bon ki ngai namar ka jing ya tho ka jongka
Lebih pay Zacchaeus u JISU u yakundu ang Zacchaeus menta kamit ngan ya khawai lempat me menshwa ke jingim Zacchaeus kolong kumno mentapat ulong ubriu ubakala boru ang nga bam sap nga bam kelab ke jengkiwe ngan siu bonsha perlog bit ke kentai ke baklim ke lajan ban yap de keli kendo yu ke yo ye ke jingim ke betmai lajan ban sha lan temau uno nu briu bu kendo JISU KHRIST jo ne sa kumjo ukala ke jingim kadan ke jingkala ke jingim lada ki kloy ban pediang yu ki kloy ban kala bamur kin ong trai ngasngot ho ngalong nong pop bat ki kala ke buman blowit yanga bad yolesin na pi ki don shibun ki bro ke bala pediang JISU KHRIST ngi singot ho ya kata lada JISU KHRIST unum i yanga kumbangalong u pediang yanga kumbangalong wat ngau ba yeng hang ni ro nganom yeng hang ni bat ka jingim jonga ngaptip kan no kan kon nadu kapor bang apriang JISU KHRIST ar filtrik u agas hausnem khat khandai hausnem ar hajar saw kata ka de ka turning point ka jingkala ka jingim ka jonga ban nadu kata kapor baka jingim ka jonga ka kala namar bangala priang JISU KHRIST ha jingim ka jonga ngalong jing thau batmai ki eke ki bang berkhat ka de kalong ki badai ban le ki longkam kim dai shu kumta ngasngut ho kini kilong ki baudai kani kalong ko bumdai namar ba ngala long ngala yo bani kendo JISU KHRIST ngala priang JISU KHRIST ha kaching im kuchunga blowit nganot ban ong lada phi ki ba pe ye kani ka khobor ka ka bor phin ong try ngasngut ho ba ngalong nong pa ngasngut ho ba ngayak sai ka jing kuchunga ka don ka jing sliang ha ka jing im kuchunga ke jing sliang ha mensim ke jonga ngasngut ho ngala persyang ban wat ik jing sngo ba ban penja ik ka jing sliang kanom ja kadau kalong dei tang JISU KHRIST bala ban ai ka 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 ba im ka ban penja ik jing sliang ka mensim ke jongpi dei tang ka to ko ka bangidi ban ngin sa sliang bat ka ta ka dei ko ka ba kersoi sebom jukut namar de phila priang JISU KHRIST ka jim ke jongpi mensim jong BLEI un syong sa ka donor ke jongpi un kersoi na po ke jim jongpi kita BAROH ke jing sliang ke jing thali ka donor ke jongpi un sependap probe BLEI pinom BLEI dia ka donor ke jongpi nong try nga ko aban priang yeme try nga ko aban long jing thau ba tmai wan ha ke jim ke jonga ndomanta min long try ba nong pening ke jonga but probe ka ka po nga ko aban ong yipi kadon ka krim ban ta e ka khmat jongpi e ka snit do ka jongpi kadon ki jing ta ban pun bha briu ye pi re kam don ka krim ka ban ta ye ka ta ka jing mong ye kita ka jing sliang ka jongpi shapo dei tang ka snam jong JISU KHRIST bala ban sai ye pi dei tang ka jing e jong JISU KHRIST bala ban pen em ye pi dei na ka ta ka tau BLEI ka gospel hab ye lap shibuk perthai namar umdan lenti de ka we ban yo ye ka ta ka ka ba im ban yo ye ka jingim ke bom jukut ke kersoi se ke bom jukut nama JISU KHRIST uang ngalong ke lenti bat ke jingim de don ke bala ban wan syok pa lai tang nanga belobi berkhal pilih shono pidon kam ke lenti klem ke lenti pinam poi shono lepi kwa ban poi shabeneng kadon tang ka we ke lenti kata ka de JISU KHRIST priang yu ha ka jingim ke jengpi BLEI un KYRKHU yang abad ye chua mengan pun ngan ye tho ipi itang ibe jingjia kata kalong bela ong bodon we tau briu but ikhon jongi ila lei jinglei but hangta halenti shak lenti haklau dan yeng briu shu hangta kensan kala yap ka kali ku jong ola persyang ban plead ye ko bonat bla pai ye ka e ka bajia hangta balai bakam start shu umlap but ban repair ban shna ye ka ola start ye ka engine kam start shu hangta ko por la one way ubri bla kham temen na din de ka kali ku jongo dla poi hangta ulo senge ong jia ayuba ong se ngala persyang ban shna ye ka ne ka kali ku jonga ngala persyang ban start ye ka kam start wong long ne em bangan pe ye ka kali ku jongpi wong balai mlong long be se wong plead ye ko banen dola plead ye ko banen hangta ka e ka bajia wala pe uni ong dola pe utau bri tang shipang hi wong start ye ka kali
Utau try kali ula lei ula rung ba ula start ka kali ka start. Hang tahu ula pelau ang kumno kani ka laban long. Ngaka tu ngala persyang ban fix dia ka kali ngala persyang ban sinang ngam lap ban ngam la kam start. Kumno nu bri ula ban start. Hakata ka por ula pelau ba ula kali ang so PDUA. Utau bri uklem crunchy kantin ru uklem ong UDUA ula chu say business card jongo but ula ai show utau bri but do ulai no shakman. Hangta utau bri ula pay hakata ka business card jongo la tho yek kerteng jong tau bri UDU Henry Ford. PDUA UDU Henry Ford udai unong lap yek company Ford company. Mentang ik bri ki bon ki bania ki Figo ki nia ki Endeavor ki nia ki kali ki EcoSport but ki kali jong company to tip utrai jong ka udai u Henry Ford pelobi ye ka kali ki company kali jong ka company Ford dei tang u Henry Ford u ba tip dei tang utu u ba la ban repair bakan start biang haga gym ke jong ajong pila shnai ngi da u BLEI bangin nging la persyang ban fix yela de ngala persyang ban snat dur yela de kan mau ke ni ke jing shisha dei tangu BLEI bala ban fix yangi bala ban repair ya ka jing ke jungi lengi jat ngi rem kano BLEI ula ban repair ban fix biang yangi kana makan start biang ke jing ke engine ke jungi mlelei pilong kan mo kunoro lebih keloi ban ong try ngam start syuk engine ngala persyang ban snai la de ngam persyang le ke jing la ngam la sungba try ban fix biang yanga kanang ban yo biang ke jing ke batamai BLEI ulong kuloi ban yara bibi, baru BLEI un pediang yebi, baru no ba pediang yo konjong JISU KHRIST. Tin jong BLEI ko ong, Ioannis kelong ko benengkong, kada khot ke bakat ar ko ong. Kat kita ke bela pediang yo, ai haki ka bor bakin long ki konjong BLEI. Belau beit, weiru umun bo onjat. Ta kadau ye ke jing pen ula ai happy. Kat bela pediang hu pinyo long kita ki khon ki jong BLEI dei shu tang ki jing thao ki jong BLEI ke jing jit ka long ki jong a par ki jong bi BLEI BLEI pin ong ha ka ni ka por pin ong try ngas ngut khu ngalong nong pop ngala persyang dal ladi try ngawan ban nga kwa ban pediang yemi kum try bo nong penim jong JISU KHRIST nga kwa ban pediang yemi wan ka donor ki jong a na do man ta ka sngi ba me min long ut BLEI ba ut try nong penim jong a tung ni duai kurar be ngi ai mi BLEI nam ta ka ni ko khubor ko ba koridor ye ba me mala kren hangi kunran ngadwai kunran JISU ba koridor to men KYRKHU i veipi bas ngap ye ka ni ko khubor ngadwai kunran JISU ba koridor ai ba ki kin ngei dei tang ba ki shuya sneu na ki vei dei tang ba shuya sneu na nga rai long ba mun sim juk ba khu chumi malapin kendo ye ki kali yo mat ye me ke jim jonki trying adwai yo le sidon na pedeng jonki ki besngam ki don kam ki don ke jing yaksai ha ke jing im ke jonki kim lai ha ke jim jonki reto kumba me mala pelai im mala ai ke jing im ke bathmai kan thei kan samaria to men ai ye ki ke jing im ke bathmai ba ki kin long ki bri ke bathmai ki ek barim kan do no ke bathmai kin chalong markin pediang ye me kum try banong penim jonki pelai ni try de ke jing KYRKHU ke jong me lamba ka jing ke jong JISU KHRIST bo try ke jing ba jong BLEI pokpa lamba ke jing slok ba thiang ke jong man sim koi kini lai huai BLEI kini song e sa rang kar bengi manta bala kerta amen.